Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kinoy alam jong ka New Trap Youth Council haka arp khandai tarik uleber arjar arpulai. Kil IT da ka dorkas haka menteri ka tanat law jong ka sarkar jela ka Dr. Mizel Amprin Lingdo haka bayde ba jing ai jing mut jong ka seng. Ben bishar biang sa sisien halo ka jing petrekam ya ka roster system da ka petrekam ya ka office memorandum ka bala penmi haka shpau tarik jombang arjar arpuar. Haka jing akran bigilat pathai kubuar. U Presiden Joko HYC uba Robert June Karjarin. Ulai itu uba ke menteri kala pentip bahkan sepen sengau yang ni jing dawa jong keseng syakitan dong skor jong u menteri rang ba jela. U Konrad Kongkel Sangma bad haka ju kapor ula ongru balada u Konrad Sangma ude shisha u buriau badanya ke jingkit kli. Ula de ban khat ya selok ya borok ki ken hun seng bahalang na rilom khasi jentia bad garu bad kuntup ru ya ki seng san perthai. Jongi ka seng ya ka law minister rom ka sni ka long halor ka mat jong ka reservation roster maintenance policy ya bala penmi da ka MDA 1 ha ubanai me jong snem bala dep ajar ba kuba phitip borok ba ka ying ka shari burom jong ka mekhle high court kala penmi ya ka wei ka hukum ha ka wei ka mukaddima ya ka ba ka ong ba di bandon ya kata ka roster lada penterikam ya ka reservation policy di hadin ke dia ka mekhle ikut hatu ki por ki bala dep miken mau kala pensangek lu dia borok ki recruitment haki jakat hukam ki bapir di ka sarkar mekhle ka ban penmi ya tu ka roster maintenance policy hakaba kala kerensyai hantu ba haba perkre ya kan ka roster maintenance policy ka e ka badon kamban le kalong ba di ban perkre ya kata ka roster nadu ka port batrikam ka reservation policy katkum ka jingdon kita ki data la ne ki jingtip ya ka jingdon jongki nong tre sarkar subject to information available yong ti ladang ngiyat ban penkre ya kan ka roster nadu snem khat kan nadu batrikam ka reservation policy kemut ni haban yat nadu port bakal mekhlia kadang di ka autonomous state kebut nadu bakal mekhlia kadang don ha sam boleh haka port baki wanra ya ka reservation policy resolution haka tu port ka mekhlia kadang don hi ka pok jok asam tini hak niat chadu chata bat ni layo jingtip ke bati kenaru ba kibobun hi ki department kim don su ya kita ki jingtip nadu usnam nyopa kidon ki department ki badon umla benlen beri don ru ki department ki bom don su tiga jingkeli mata kolong ba haba ka wei ke department ka don ki information nadu kat kedai spa nyopa ki kato ka ne department kim don kumlo pin yat chadu sata kat kedai spa nyopa ita di wei jingkeli ban kom i ba ni la persno ka ba arpat kolong ba la da pin pet ya ka reservation policy ong kumlo ka ong ba lada jia bakano kono ka reserve kategori kamat dei ka kasijentia kategori la ne ka garu kategori la ne ka ada SC ST kategori kamla ban fill up ya ki post haka jin yakun tepkam ya kata phide ban ailat sa sisin bakin apiar bat lada phimla shu ban bat hadin bala ailat sa sisin kimla ban fill kan don no kata ka jingkut no jong ka post ka laps no post kata kadi bakren ka reservation policy bat hakawai nagi kendon ke ong balada jia ba om tap ba kata ka jing tap kam ka dunai ya ka 100% kemut lada light post sipo la ban tap tang sau tang san ru mla ban tap nalor ka hadin asnem la ban ailat sasisin kemut asin kini olat ban fill up ya kata post hadin kata ki laps no te haba ki post ki laps no haba ki post na ki laps kat kum ka policy ki laps no ti ka jingkeli ka bang ikwa ban keli kalong ba kumno pin prepare roster ya ki post ki baladu la ne ki bala laps no ka jing QQ ka kau ha ka budi bat ka policy kami nak kadau ba ka policy ka di ka policy ka banok sila lada ngathrai nomdon kanu nu jet breu lani nomdon unu breu ubala da phile siliang ni utau breu unsu ngapsa kajet bru jongi ka di kajet bru ka ba jemnot san ku snem ni ngap hot ki ladon ki por ki ba
ki seng bahalang ki lakren ki political party ki lakren nganam ong ba kaladon ki sarja kawasan kusna ladon dan riwat la kata aru kata ka jin burung ya ki jek ndu baru khantam ka la pen ngolem no but kam sem ladon kono kata ka boong bakan don ka jing khun ka bahadu banda kliap sundan ka resolution policy boleh ni ong bakan no siliang kalau hakane gerkom hakanu gerdur pin ai ke juk obha ya ka community ke badan 100% but ke community ke badan life hu saulane life 100%. Kaba me hak kata de kuwi hakanu gerkom pin don ya ka policy ke ban ong bawa si bat sti unde ha ke juk kategori pilap sa kata haru India ni tingi demte STSC 5% kategori. Bersih lah combine lang ni. Hakan nu ko policy hakari India pinlam. Ba unon tribal ula ban qualify ya ka tribal kategori lada unang ya ka riti ke dustur lada unang ya ketin telik. Jong kata ka tribal kategori. Haka policy jong ya dan lut te kumita. Tika jingkiu kiu kau jong ki seng balang jong ki riushimet jong ki legislator jong ki political party ki wofer kalong na kadau ba ka nega region policy kadko habro ki kano silian na ta kadau kadon ke jingkren kata de kuwi ka baar pat kalong ba ladangangam bakla ka high court ka shim somoto ya kana ka kam ka deileng ba ka wei na ki case ka ba ka wei ka kawai ka officer kali IKS hapo garohil hakabadi bat ki credential list hakabadi bat ka promotion bat hakabadi bat ki credential list bat haba ka kut ka kali ba ya ka roster na kaliang jo ka sarkar ki jubab ba kamsham dan ka roster na takadaw ka shim somoto ya kan kamsham na dei ba ka kut ka shim ye kitu gi jingkren na assembly la ne na surok ane tai ka sapan kelas somoto kam dei ta ka shim somoto na kawai na ka case ka ba kilik hayin ka syari bagilet sa kanyang kisari. Ti kabangi menta kabamadu menta kalau ba chief minister jongka makhlia uong kilet sakut ya kabudi berkini kikam. Kila da ukhli du jongka jalam ta uong kilet no sakut ha kabudi berkini kikam. Tila da don balik ka kan jia yun ta. Pi kata ka di gajing e menta. Bro si katang yung bang yidi ban kia ban le sakut ya ka kam yung reservation policy yo ka kut ka aida kami tay ga right uche per star jong ka makliam taw ang maklik no sakut ya kan ka kam ti yo do pin keno tay si kili na ta kadaw ha ka jing sngo jong ni maseng katu ka suggestion ka ba aida ki katu ka ni ki opposition ki boong ba ya kan ni ka kam de ban ya kren so hapo ka sarkar ka di ka suggestion ka babiang tam ngiru ni ong ya ka law minister ne baka ne ka kam di ban ya kren chwa ha ka sarkar tang ba ha ba ya kren ha sarkar kam di kin ban simpo de ki banai la ne de kisnem di ban le no bele ha ban le kloi no bele ka jing thung kam plan nang yak ti menta ngide ban sung thu ya ka ne to long bang ni don o chi master u ba pha ban ye ki party ban le no sakut kat ba ha ka jing sngo jong ni ka ne ka kam ka di ban ya kren chwa po jong ka to borok sekata ngi seong ba lada pipin mi ya kanu hukum kan notification dan ke office pemberdom ni kanu iya kata kan notification ka ba pin trikam ben nadu kasngi ba mi syakmat omde sedin kata ka prospective implementation jongka kanu ko order la dengan notification ti kini kilai teliki gerau ki ba mangi ni la pensai mangi la de keren Baksa kawai la da pinpet ba ya ki rai jong ka high court keempat semlaong bangi la pediang ya ka roster maintenance policy kadang keren sai ba ya ka validity jong ka ne ka roster maintenance policy but ya ka merit jong ka ni ngimpat semla bisar ayo hakapor ba ka dispose ya ka case PIL san arzar kada ta ti ladangin ba ka High Court badan borong kala approve lane kala menjur ia kane ka roster maintenance policy kampat day nama ka kut ka ong ba ni claim semla ta IRM ya ka validity jong ka ba ngimpat semla ta IRM ya kata ka
ia kata ka merit jong ka nega maintenance policy ti kum balong hadu mtahi ka kadang long be kuntu ka sarkar kala ia chakmat ban implement ya ko retrospectively sadin but kumba POE ka bajia kolong ba haki bobon ki department ki jamru khasi ki jongi khasi jentia ki jongi ki yo khamdu na post ki don department ki ba tang arsan persen ru ki yo shu ki don ki ba yo lai phau ki don ba yo lai persen ki don pat ki ba tang arsan persen ru ki post shu kat ba ki wi ki jamru ya ka bangam kwa ban jer kerteng ki post shu sang phau sang persen ru tiga ni habukut kala tak si kedai ya ka jingyo kam yo jam jong ki kun khasi khara ki jongi but ka penlong yang bangin wan ya pelu jumut bat ka Lowminster ti ngi khimit lenti ba ka Lowminster ba ka law department harkat ka personal department kin pediang dia ke ga jingmut bat ka jingmut ka jongi na kong ru ngi ong ba la dalong kat balong ru ka roster ka di ban trekambet nadu ka sngi ba penmi syakmat perspective implementation ya ka roster amdi bakan phaidin syadin kata ka di ka main suggestion ki jongi but ngi khimit lenti ba ka law department kan burom ya kata ka jing ai jemut ke jongi no balei lada kam burom ka bangi kham septing ka lomba yo don manur mano ki breu no po jong ka jela ki ba pediang ya ka jing ai jemut jong menteri rang ba jong ka jela me khlia lada pinpej assembly ha kini sngi ki bladap ula kran sai ba ki bom hun ya ka roster maintenance policy khilet no syukur kata ka di jing keren jong menteri rang ba ka bomut na khliang jong kwa syu bandang ya keren hapo jong ka sarkar tin ringi wala ka taru ngidang ai jumut hi ya ka sarkar no beli ladang ngilet syakut ya kana ka kam ka bama kalong ba yo kimi syubun ki kadrupan rap tin ri na kalian jong ka senpat ngila keren sai ba ngidang ai jumut menta warlau menteri rang ba la dong khilit no syakut ri mentang ngidang ai jumut ya kalon department bahkan penbek bahkan perkhat arsin saya kani tin ri lada hakini kisngi ki banwan sibuk sitayo kaduk ngim yoi bahkan don kanu ka seriousness lan kanu ka positif outcome na kani ka jinga keren ngim ban sire ngi habban yai no syukur ngin kertang pusai ucip master lo kan sai bagi bom hon ken le syukur tin riwat la kataru sai cisin idang persang ban keren bat ka law department tin ri la da jia ba ki sngo ba don kam syu ban penbek ngi nomla ra ban supej bagi kun neutral ki jongi kin du kam kat ba ki wi pat ki bru kin yo kam nim kwa ban wan ra ya kajing so pher je mru hot ni tip na du basdang baka reservation policy la penyeng halor kanorim ban ya pher je mru hakaleng kari India la da pinwat kam judon kata ka special reservation policy ya kanu ga je mru hapo jo ka tribal reservation la village samne village Bihar ne village Arunachal Nagaland Mizoram kadon be ke tribal reservation ST reservation tadi kano persen tu kadon tangata tang ame khlia phinlap ba kadon ge jinga pher apren khasi garu bat ada ST tang ame khlia phinlap ba UST bat SC la klop lang ka ju kategori mo kabangim pat US ngo tang ame khlia phinlap ba kadon ga reservation policy ka ba udkhar unon tribal ru ula ban apply lani ula ban yo haka ST kategori balik ong ta lada finpej apo ka reservation policy lada don ki breu ki banang garo lani ki batip panggariti dustur garo ru kila ban qualify na ka garo kategori ula ban yo tribal reservation ha mekhlia lada ki nang tin garo lani ki tip ya ka riti dustur garo ka tam de bo mangi kata ka di batkok ka reservation policy tang hapo mekhlia finlap ba ka jing ai bha ia kanu kategori om sim 8 syang norim na kajing bun pai kumno hi 43% un ju ya un yo ya ka ju ka proportion lani un yo ya ka ju ka jing yo but ka jep ru ko dan lai persen ngila de keren na du mencua ba haka district level post ki ong ba kandon kata combine iti sane combine iti sate tang la dom don ba apply kata ka grau ke bala dam don ba apply ko pilong ta kan no siliang no beli sani ngi don sibun ki perlok garu ki basa sani ke ba setipat ki don kendiat ki kasih basa like no apo ka district is Garo Hill hakiwi ki jakali ngim don tan kasih po is Garo Hill ho ka kum sensus ki don chi persen ai ti hendrai lada pinpej habaro ki liang ki don sibun ki jing bom piang ha reservation ti
yang mentahi nak liang keseng ni kuat baka sorkar kan sim ya rejim kit kle ban penbit ban penbiang ya kan ni kam la ka de ya ka reservation policy as a whole buat kunju uru ya ka perspective implementation jong roster henry la dajia baka sorkar kamle la dajia baka sorkar kadang yen ba halor ka norim ka baong ba bagi bom hun kin let no saying ka sari tika haban poi ka por bang haban challenge ya ka policy barahoi but ia kata menu sedang ban open dia kata menu sedang ban klit dia kata kasenduk pandorobok de ucap master ha kaying assembly ubal ong ba ki bom hon lit no syukur telo da pikwa ka kut bakan muslia lut ya kini kikam ika bama kalong ba yo don kanu kategori ke ban kabana ka jinger ha ka poi ka jing jakwa ila da bioi kanu kategori ke ba yo tangkan 0% ki yo sip kat ba kategori ke ba last waiting list jong gawe kategori udang he shibun sha yo first merit list jong gawe kategori tingim kwa ban yo i ba na ka jeng ha ka poi sa ka jeng jakwa i hadu mentahi ngi kwa ba sarkar kan address ke issue amdei bang yaro yano hanrei ngi yo i ba na ka liang katu kan ni ki opposition leader hapo assembly ki suggest ya government bandan ka discussion Lada kadai all party meeting la radai lang baga komiti kepang masa ba ong bakata ka di kabdon kam keep on hold so ya kan ni jing thong kam kat bompat dep kan ni discussion tin rei ban ong bo finalid no syakut kum ong semester kadai ke ba mensaw do kata henry la dajia ba sarkar kalong adaman kakwa ban penio nong tang ni ketu kan ni kategori ada jing tep kam sarkar kat bagi ketu kan ni kategori pat kin du nong nginom la ban pensangia ya no hingga syarim tak kalah jantan ti kabangi kamting kelomba yo don ke basalen ya ka polisi barokoi dan ringi kemit nanti baka sarkar yang mata kan sengap ya ke jing ajumut jong ki bobol ki balang kan sengap ya ke jing ajumut jong ki para milih kan sengap ya jing ajumut jong ki sen balang but amri tang bukan sengap rekan persyak buat penbek kloilan kat malang hari lada jia ba kamla ban penbek kloilan kabala kalong kidon sebut ki jing ki ban sami na kan ni jing tu khu bat kan ni ka resolution policy ka ngila pen i ki katu kan ni ki jing deko ka maintenance policy kumang ong ngai ngila pen i ru ya ka ngilai keren ru katu kan ni ki jing bom syai bha ka resolution policy na kalian i jongka harangkat kitu ki officer ke badan mene ki lapan pauhi ya kata ba kadon kamban pek sa sisin Tinri kombapitif kalong ba ya kani ka reservation maintenance policy syam larai tang da kalot department larai da kabinet ha usnam ubaladet ti kawai ke department kanu mela ban si omba tongin pengkala tinri kawai ke bah stunat kalong ba nakaliang jong i menteri badi pej ya kan ila kula rangi ban bishar bahaya ki jing ajumut ki jongi but kalau ada ongru bahkan ya keren ya ucip menster halo kani now beli lada haban review ya kaniru ki haban rai biang da kabinet ni kau tang kau di department umla ban rai na tribe sutu ya ta now beli ya kani ka rai ban prepare roster na du kat kandai spa nyo par ki la rai da kabinet kam sem la rai tang kau ni artli di department dia nak liang jong i ki lada ong bakin examine dia kita kijing ayu jumur jongi buat nak liang jongi hakmat jongi ru ila keren saya bin ya keren dia kena rekam baru menteri rang ba buat yang tang katahi ke assuran ke bang hidang yo yang mentah buat ngilak da keren saya bala da kadon kanu no gajing keren do la da kadi hepo ba department jong kalo la ni ka kata ka discussion jong master abangi kwa kalomba kanom di bensim than kopor no beli lada kasim than kopor kat ba ka sarkar ko ngidang ya keren kat ba kajing thungkam thungjam pal anang ya kami hap kita kumno pi ong ba pin ya keren lani pin pek biang sa sisin kat ba kajing kopor ba kajing thungkam thungjam pinang ya cakma di kata kadi ke ba ngila kan sai ba lada pi pek makanaru nai sim portan no beli lada sim than kopor kam nom yahap nom beli ki bolong muta ki bubun ki department la ki commission ki la liat ya ka roster ka don namar ba ka don ka resolution policy ki kini pinomla ban peniat la ka jom kini ki artli ki liang jom ka kisah ha ju ka kisah ni hadu menta ni kelempat ong ya ka sarkar
bahkan penduk pendam no ega reservation policy ya mentahi ngi nak liang jongi ngi ong ba penbet chua ya ka roster hadin bala penbet ya ka roster ngi don kamro ban pen bha bat penjanai ya ka reservation policy ngi khlam ong bom don kam su reservation policy ngi ong ba ka backlog kamdi baniat chadu khat khandai spa nyo pa ke backlog la de baniat phiyat tang ya gitu ki post ki bompat laps mau beli ke policy ke ong ba ka laps hadin katup ani senam disebut menta lada ka laps mo ka we atli ki post ki la badang thli tin le yu ki den rei ya ki bala laps so ki pedim biang ta kami hape ngi ong ta ka bomut ba ka roster kamdi baniat sadin ka de baniat khapat bat hadin bala penbet ya kata ka roster ka ibadon kamban penbet ya ka policy kalong ban penbha bat penjanai ka kumbang ong phi kumlo phin ailat ya uta unon tribal ubanang tin garo bandrung ha ka esti kategori ka bom lalong am kata kumno phin klub haju ya wasi berwasti kita di jingkli ke bangi kli kumno phin ong ba kata ka komban 80% sya khasijen dia hil ha ki district post bat kata ka komban 80% ni ki garo po karo hil kan dei tang na ka daw ka jingko apply habdon de ki wi ki grau ki ba khambiang ni keliru kumno phin ai ya ka ju ka bha ya ka community ka beran sau kulai sau persen ka jingbun briu bat ka community ka beran lai kulai persen ka kayu ni kham ong ban to do it the way no ya reception policy ni ong ba wan ra ya ka policy ka belong meaningful ka belong justifiable ka ba lani ya kata ka policy ka ba kan don ka jing hunlang jong baro kinong song hamil le tu ban ajimut ba ya menta penbe chwa soka nai penbo de ki ban support Henry lada kamle de kam kumboong mo ha ndala omban sesu ti ka sangra thom ti kan poi hi seta hi tingi khmi lenti ba lengba intervention jong ka law minister lengba intervention jong ki minister boron ka jongi ka sarkar kan pek ye kane sa sisim haba pek kamot omdi tang ban pek tang ka rosta haban ri pen baru ya ka policy kumnung in shudon sa ya ka policy ka basan prosnem ka bom ya hap hai rem ban ni kita sipun ki gray area kita sipun ki jing deko akan policy ya kabadon kam ban penbet pisong no pat halor kan ki persa ni sing halang na dulum garo ki ong bat dari pia persa ini ga roster system kanora kata ga ji per jimut pren ki garo bat ki khasi naduk meno la ya de jimut garo khasi nadi baki de jimut ki mi pia hi kin ya khasi jentian garo kategori nadu 1972 de baki per jimut kin basadon la jong ro kat bakari India baro kawai ka don betang ka ST kategori tang mekhliat te don ABCD kategori po ST la don sa kata ka jinga de jimut ha ka budi bot ka reservation policy dadi ki bede jimut te kila de ben warak ba ST kategori nadu basdang nadu 1972 monu bo pen per jimut kata de jingkeli Bakadon ke jinga per jingmut na takadau kasami kan ini polisi ru. Dadi bakam don jinga per jingmut tinadu 1972 te kala de bandon berkombanya sti kategori kombalong ki wegi jela. Penlet hapo asam ki don sipun ke sti kadon betang ka tribal reservation policy let ha Mizoram let ha Nagaland let ha Keleng kadon betang ka es ka schedule tribe kategori. Ni hang ni le schedule tribe ru combine ba si nalor kataru de kharu lawan apply ha kategori garu lada kinang garu bat kitip ya ka riti dustur garu Pini polisi na igum kata, mo? Pini polisi na igum kata, lah yo polisi ke bakla tam tengah aku percaya. Tiada ka sarkar kam review kum ya kata ka kategori, kum ya kata ka polisi tikin le ayu show kan. Tenri ke basusi kum ong pi haja ka ba chief minister pun take note ya kan ni dak ka ong ba, okey ya ka suggestion do pingin take, ngin persyang ban keren yang sarkar ong pon kili cekut. Kata kan ke basusi kata de gue ke baarpat ke banga kwa keren kelong bohot na kalian kaseng ni melak re ban ong yano ban nai keren dot kubor dan nai ai baro ki nong song sidong ha ka jala makhlia baro ki seng ha ka makhlia ka ki don la ka jong ka hok ban keren mo ki ta ki seng garu ki don la ka jong ka hok ban keren niru ki don la ka jong ban keren ba den ru don la ka jong ka hok ban keren rei tang ka wi ke bangi kwa kalong ba
ladang iyo ya ka sarkar badan cikit klik kalong kan khot ya kita barok ban flu jumot ke ki garo ki senggaro ki kwa bano yu khot lang ngi kwa bang yu khot lang ki polka parti ki kwa bang yu khot lang ya kra kang ta ke om dikin ban ong ba kielit no shakut ban ele no kat bomon om dikin ban thet kti ti ha makiru ki don la ka jong ka hok ban keren ka basungsi pat ki ong ba ki don ki parti mo ki ba kwa ban yo political mileage nang ni ka bangi kwa ba kersai ka don gawe ka parti ka ba yalam do garo ka yo khat prasit na gawe ki cakap kata kam di accident ka we na ki daw de roster de monu ba yo political mileage na ka roster ni i ki pa ba ban bishar monu ba yo political mileage na ka ni ka roster ni la de yo i ha ka lujan result tina ta ka daw ka lomba ni kentu yang no la ke di kiseng garola ni ke di ki seng khar ni gino kiseng long haba fikran kolong ba hot pidon ya ko hok ban kren ni mla ban khang ya ta re haba fikran sngobha pek di ya ki jing sha ke shubu menta mo ke jing kli ke bangi kwa ban kli perlo garo kolong ba lada ma ki don 100% ban mangi don life 100% ngi juk ka juk ka ba pin sngap kata de jing kli lada maki ki yo nyo 4% kim yo banlet puli doktor dan engineer bat mangi ni 100% kim yo banlet puli hato subang katakan ge jing keli ke bangi je puli hari kata ka jing afer je mdu tinggi la afer lupa na du basdang te ban long kata ka sing ke ban puli ya ke constructive rule ka sing ke ban ye teilang seng ban ya telang no beli ngi yo i ba ladakan ni ke kam omla ban penbej ha sarkar kin sami shibun ki kendrum kan ram bat ka weni kendrum kan ram kala ban don ka jinga pher jumut ka bajur ha pada gajak ru khasi jantia bat karo andor kata tingi ngi kwa ban awut ya tang ngi kwa ban bakan mi kum kata ti na takadau ngi wan kanang ban ajumut Tenri lada ya kata ka jing ajo modro pi kentai ya kata ka jing peniru pim pi ignore tinggi ni mdan option chu tiga option tiga long ngin hit ya ke street la gila memperlong ka jing ki pai ba ya ka ba kan don bet le se jing ya pher jing mod hab deng atli gi je mru ha ka jala ka jungi lani ngin le shakur ka mo chu sta ti na ta dau sa sisin ni kan tu chu sta balada ulong sha ubru badan cikit klik ulade ban khot ban penbej ia kan kam khot i tak sing garu khot i parti barok khot i sing bawang barok ina plu jumot ke ke ba bhatam ngeno padi ban thekti kan kam ngobli ka jingwan ra jo kan kam kala pendu nom palat ia ka jap ru nyotret ujung Tindai lada pi ong bom don kamsu ban ya keren don kamsu ya ka sarkar bakadang ya plu jumut ya kan kam tem ban sis ka lenti ka sa stang ban ki pai ba surok lada ban ya si syari tila lada kan don gajing ya ki pai ba kuma kan kam ka jia yu ti pilatip tak ke embus kum tu kala jia am tu ka kan ka kam ni kan jia yu atu menteri lang ba unut bersim cikit clear ta lada kan don gajing ya ki pai ba lor kan ni kan mi gajing ya pher jumut ka bajur aplen kajam dulu khasi garu hoto cim mustar unut bersim cikit clear ta lada dan manu bali syakut ke mabtha menteri rang ba ka kut ka penduk pendam ya resolution policy ya ka bam don bakwa ban penduk pendam ya resolution policy ni kuat tang ban bahaba penjana ya ka ngayu i ki political party statement po house ki kuat tang ban bahaba penjana ki ong ban review to revamp ka khlem ong ban strike down nobody has ever say to strike down ya resolution policy ki ong tang ban revamp and review tang ban bahaba penjanai bang ni kuat ban yo polisi ka bang hata menu ba kuat ban but sa ya polisi ka bang ya ka banok silem ngi ong bahaba phiwan ra ya ka jing ai bha lada phiwan ra ya ka jing ya ai bha dewan pensiong norim kat kum ka jing bun pat ni khamang ban pendu ya ka revision policy tihenre uchim mastar ban burom jongi kolong uong pan ban khilis sing sari tigelong kani gini ke ba haji sungu jongi kalong ka ke ba lada kal lechi shahi ka sharite monu bandu nong monu banyo nong te kata ke ba
sungsi enri wat la kataru kumbang ni ong phi ngi wan mata kasngi nobli ngi kwa ban sim ya ka benta kum kiseng bahalang ban yatai konstruktif enri la dangi kwa ban su yat no becha yu kasari te manu bala barkhang ta ngani menta yo don ki khun samla ki jongi ki bomla su ban sha ki le chegi kasari te kan ja yu ha yu kasari te ya kata tinggal tip sha kan ja yu ka resolution policy jong ti enri wat la kata sa hisin pat ni ong yo menteri ramba pasu bah ban sim khia ya kan kam nginom penjerong ya kan kam nomor yo ka poi pen ban cara jing pher jak riu nomor ni la pher lupa ka baar pat ka long ba yo ka yin ka syari ka le kum no ti sim cikit kli ma phi kum menteri ramba khot ban keren ke ya keren ya ka rostor ya keren ru ya kata ka jing don kam ban pen bah ba penjana ya ka reservation policy tin ri la dom don la chu ban keren te ka poi be atli ki benta ko mo ngapi ke jinga ki pa ba na bi sari